ya ro ya utrai ko himen ko para PEIT ha utrai JISU Christ ngilastang ya ka jingpuson Shaphang Ka Balang bad kaktin ubale bad ngil persyang ban yo I hakanyo ka dur ka Balang bad ka kaktin ubale ka yade bad hage jingkren ban ningkong ka bapilas ngap ngalakren ba ka Balang Catholic kalong apostolic namar u JISU ulahi Kaei yaki apostol yaki bamayan haki apostol bangala omru ki apostol kilayo I kilayo snow kilayo mad ya u person jongo Chris badya ka ba kilayo mad kilale yalap tinaga taga daw ngala karen kindia Shaphang ka taga pang haka jingkren baningkong kito ki bampat snap ngaba like pai ban snap bat puson ya ka jingkren ka baningkong ya ka jingale jungi ban snawotu hadu katno ka Balang ka bakordor na ga benda jungi hadu katno ka tinu bele kalong ka bakordor na ka haga jingim jungi haga JINGHIKAI ka jungi but ko ni haban snawotu ko himmen ko para habau JISU ula wan hiar na baning ban shongsa bani habau ula long do long snam shimlara kano ka kot rengkat badu ladani pule ha ka kitab Exodus ngiyasno Moses ula kiu sha ulum Sinai nangda ula snap ya utrai ubale badutrai ubale ulai hawu ki mau lenkenia balato ya shippo tille ki hukum ngiraban mudur Shaphang Moses bawan hiar na bulum Sinai da kababak iya kene ka mau lenkenia hakaticho ubale ulai hawu Moses kawe ka kot ba ki pai Israel ki pule ki puson but ki im yaka te Moses batimai balang u JISU haba ula wan hiar na baneng shangi ki pai shaka parte shimlara rengkat badu kano ka kot ula wanra yaka jingim lajong ula wan hapadeng jongi ulawan shong saban ni kumbangala on kum Emmanuel badu lalong ubele ushong rengkat badni badu bele ulong baim ubele baim kaktin baim u JISU wan shangi daka kaktin jongo ba kaktin baim kane kalonga jingya per ka bangila ban yo I naka jinglong jongo Moses sha ka jingwan jong u JISU shimla hikaya ki apostol shim kane ka kat sa peit na kane ka kat nanda sa bud ya kane ka kat henra JISU on kumno peit ya ka banga kren snap ya ka banga kren peit ya ka banga le but kane ki saki yang bangalong ukun ubole haba pa iya ki sinran jongo yanis baptist shau JISU Hato melongo mesaya u JISU shimlai kot yaki JISU on peit ya kabangale pio I ya ki matla ki yo I e kelut ki yosno ya ki ba shong suit ki lai lui bad kane kalong ka dakashin bangalong mesaya pada ba u JISU ulas tangro hakabaula stang ya ka ministry jongo habaula room haga synagogue ula pule ya ka bible naka kitab Isaya nong ya tulopa kumbangila yoi haka gospel jongo Lucas ka basaw kat prabat kat kendai badu JISU ka jimpen sle jongo try ka don hanga ban pynkoit penkia ya ki bapa ban pelai luid ya ki koidi ban penbana ya usnem jongga jingsius pangaya baro
Kane kalong ka jinghikai ka jong JISU Christ. Kane kalong ka por jong ka jingsius pa ia bar ki buriu lemba ka bala. Kabamod kabangi puson Shaphang ka jingim jongi haka bala. Kaei kabangi deben sngovutu ngideben yoma dia JISU. Ngideben yakendu ya JISU. Kabala kayarap yangi banyak kendu ya JISU yomat ya JISU haka jingim ka jongi. Tinakata daw ko himmet ko para habaki apostol kilastang banyalap shirhem Shaphang JISU Christ. Lese hadu arpusan snem hadin ka jing kiuno JISU shabeneng kim chimla rakot eye bat kila lek kerleng kila yalap yakaba kiyomah bad baro ki jinghikai ki jongki kalong baki beriu kin yalung lang shaka jing mane ya utrai uble baki beriu kin mane ya utrai uble baki beriu kin ya kendo ya utrai uble haka jing mane jongki haka jing puson ya kaktin kaei ka jingmut jongka kaktin uble baleng don kaktin uble bangindo pule bangindo lap ya JISU kumubule jongi banindum mane yawu bagitip yandala ka yawu JISU kisim na mingi kilawan bat kila kili yawu Herod hangno la ka yawu nongpening yawu sim bangindum mane yawu bangilawan pan mane yawu kane kalong ka jingang nu jong baro ka pertai te ka jingwan jong JISU kalong bangindum mane yawu baleng don ka balang bangindup shem bangindup lap ya JISU ba ngilaban mane ya ke jim mane ya ubale kalong ka ba kongsan ha ka bala ladang ikyar na kane ka jing mane ladang is no salia na ka ban mane ya utrai ngidang jingai penban na unong penim jongi nyomat ya utrai lemba ka jing mane kalong ka jingngeit ya utrai daka met daka jingmut daka donu daka met siam jongi baro dena kata daw ko himmen ko para lada pipe ya ka JINGHIKAI niam jong ka balang catholic CCC shispa pra ngipule Christianity is not a religion of a book ka jingim Kristan kamde Shaphang ka we ka kot ka jingim Kristan but ka niam Kristan kamshim la pinshong nongerin halor kawe ka kot kadon ka ere ka e kabapalat iya ka kot palat iya ka kot kalong jingyamat ya ukris lada ngim don jingyamat ya ukris haka jingim jongi kam don jingmutsu haka niam Kristan kadeben yalam yangi shaka jingya kendo markamat shaka jingya mad ya JISU Christ haka jingim jongi tengideben kili yalade habangi kot yalade ngalong Kristan hadu katno ngala yoma dia Christ ngalalong Kristan nagabenda katno snen hadu katno ngayakendo JISU hadu katno ngala yoma dia JISU haka jingim kajonga kane kalong kabakongsan ko himmen ko para habangi karen Shaphang ka balang bad Shaphang ka tin ubale bad ngis ngauto ya ka tin ubale kabangyong ya ka tin jong ubale kalong ka jing penjanai bad ka jing pendep bad ka jing penurlong jong ka jingang nud ka jong ubale ka tin kala kalalong ubale bayim nagabenda jongi katin kala longdo longsnam yakane katin kala longdo longsnam ki apostol kila yala ki apostol kila pensngap ya kibriu ki apostol kila angai yakane ka jingya mat batka jingya kendo ya JISU ha kibriu ki bakila lek kerleng ko himen ko para haba ngipule ya ka shitti ba archungu Paulus bakwat Thessalonica ka ba katsan kato kumne kahikai kumne yangi namar kata ko para bange
to yang scam to batriang ya ki JINGHIKAI kiba pilayo pateng nangi la dakatin ne dakashiti hangi Paulus bakuit ukando jur yaki nang Thessalonica baki devan batriang ya ka JINGHIKAI kiba pilayo pateng nangi kim shimla ong Shaphang kata ka kot ki ong Shaphang ka JINGHIKAI ka bangilayo pateng nangi ka JINGHIKAI kaba nilayo pateng kalong kaba kongsan bon sin ki bru ki kili nangno pilayo yakane ka JINGHIKAI bale ni mane ya utrai ha ka yukirish bakoi bale ni lei pla ekipop havulindo hanno pilap ha ka Bible bangideben pla ekipop havulindo Henry hanne Paulus bakoi do kran shai kada palat ya ka batto kadon bon ke baro bakela ki kai pateng kumno Paulus bakoi do laban hikai pateng kumno ki apostol ki lalaban ya hikai pateng kila yusno nakashindur jongu JISU kila yoi yakaba ujisu ule kila yoi kumna ujisu ula pynkoit yakibapang kila yoi kumna ujisu ula map yakipop jonki kila yusno yakaba ujisu ula penskem haki yakipop jongno pila map la map yakaba ujisu ula on hawu Petrus melomu mausia te don buon ke benda kaba ki apostol ki kenma ki bakiyoman kila stang banai pateng ha ka JINGHIKAI jongki kila ai pateng ya kane kata ka mut ya ka JINGHIKAI da ki shindur nangda Paulus bakudo angkumno pilayo pateng nangi lada kaktin ne da kashiti nanda don har benda hangne don ke JINGHIKAI kabala wanda kaktin kunjuru da kashiti da ka jingto to ar benda ha ka jingngeit bad baro ar benda kalong kaba kongsan nakata ka daw ni ong ni deban board ya ka JINGHIKAI bala wan hiar pateng ya ka tradition Nagatagada haka balang Catholic ni kotro don ki pat mention ka balang apostolic fathers ki manobalong kita ki apostolic fathers kilong ki bala yoi ya ki apostol ki yala kilong ki pat mention ki bala yosno ya ki apostol kila dan ringkat but ki apostol kila yai ringkat but ki apostol te kila don ka first hand experience ni on kila yomad hala ki jongki kemat kila yomad hala ki jongki skor kila yomad ha ka jingim jongki ha ka baki yaselak but ki apostol tinakata ka daw ha ka balang jongi ni don apostolic fathers Kine ki apostolic fathers, kine ki pate menjoni, ki bak yakendo markomat ya ki apostol, kilas tamban penberian ya kaba kilayos no naki. Kaba mod ko himmen ko para Kaei kaba ngidemen snobutu ki apostol kim shimlara ya ka Bible banyala. Kilas tamban to hadin. Let's say hadin our person's name jonga jinkiu jongo JISU kilas tangban to ya ka Bible kilas tangban to ya ka bakiyalap naga benda ki jimmen toy jongki buri ki ben sawan hadin naga taka daw abaki buri ki kirli hangno pilap ya kine baro pimla bon ki ke baro nama bon ke benda kila ki kai da ki shintur But Kibru kila boat, kila Congo, but kila India ka JINGHIKAI jonki. But bon sindro ki benda ki ba kila top kalong naga benda ka jingman doi jonki badang one hadi.
Te kum ka nuksa Ka Iing Ka Sem jompi lese don katto karne ke benda kaba lese pitto banlong ka jingkan mau haba kikimi ki pagisneng lese kiong kane kade ka rukam pide banim ha kane ki ying kane kade ka ye ain ka rol jong ke kur ki jai henre bon ke benda kala yar pateng shapi don bon ke benda kaba don kamban to namar baro ki kur ki jai baro ki longi longsang ki tip hi baki de banim ya kine baro namar kane kalong ka nongrim jong ka jingim jong ki kane kalong kaba long basic essence kane kalong kaba concept te kum kita ki binda don kamban to namar kilas ngutu hi kiomat hi ki im hi ya kaba ngim don kamban to nagata ka daw ko himmen ko para haba bon sin ki bru ki kili hanno ngilap ya kine ki ke baro ha ka bible namar ki apostol ki parkhat ki ngutu kine baro ki bru ki lastang banim lese ki ya jingya walang jongki banduai mane ya utrai les ya ka jimpalong ya ka yukerish bakoi namar ngi yos no ha ki kam jongi apostol ya kine baro te kita ki binda baro kalambat to janai naga binda ki bru namar ki lai im lupa te naga daga da bon ki bru ki kulma jingot bon ki bru kim bat snobuto ki kirli hanno ngi lap Andre ujisu ula hikairu yangi ba kito ki banget kalam yoi kilong ki badon bokta haba ula keren Shawu Thomas tingidon kebon ke benda jong ke jingim jongi kayai nama ka jingngeit ka jingngeit naga daga dao ko himmen ko para haba ki apostol kilastang ban perlong ya ka yukerish bakoi kila ke dia ya upu bad kila penmenda ya ke yukerish bakoi kita ke binda ngilaban yoyiru ya ka we ka kod balato ha ki apostol baro kalong ke didake kalong ke kod ka bakerteng didake hangda kito Shaphang ka rukam baki ki pai kristan ki debanim henry ke didake ngimbat penrung ha ka bible henry ha ka didake don kubon ke benda haba ki apostol ki labatai Shaphang ka jingim kristan ha ka bastang jong ka jingim kristan hadin ka jingyap pat ka jimi pa jong Chris but ki apostol haba ki pelong kaya kawan ha ka jimu jembarkat ki kenmau kumno ujisu ula shongrengan baki ha ka kamera neng ha ka sahion hall kumno ujisu la ke dia up kumno ujisu la penbanda ya kayu kerish bakoi bad kila yu i bad kila yu mad ya ka jink dia upu rengka badu jisu wong kane kalong ka mechonga kane kalong ka snam jonga badula sam yaki bad ki yakaba kila yomad kila stang ban penmenda ha ka jingim ka jonki naga daga daw ka holy eucharist kalong ka kongsan bad ha padeng ki apostol kila penmenda yakane ka benda ha ka jingim tekinam kim shimla to like no haki kam jongi apostol baki PEIT kristan kila ya wanlang bat kila kedia ya upu bat kila sam hapadeng jongi bat kila yim bat ni yoi bat ni pule ha ki kam jongi apostol ki kristan kila im shirhem namad kane ka bor ka bakila yomad ha ka jingim ka jongi ko himmen ko para haba ngikren Shaphang ka jingim ha ka Balang Kaei ka bangile ni bod ya ka nuksa jingim bad ke jingela jongi apostol kumba ki apostol kila bod ya ka nuksa jingim jongu Chris kumba kila kran khana ki brio Shaphang ka JINGHIKAI jongu JISU minda niru ni em ya kane ha ka liturgy ha ka jimmane ya utrai da ka bapin priam tekane kalong ka benda baning kong jong ka jimpen pau jong oblay kumbang alastang haka baning kong teuba ya ka ba ujisu ula sam ula hikai kala priang lembaki apostol bad ujisu shimla ay ka kot ujisu lai ya ka jingyom mad ya ki apostol nangda ter
ya ka benda baar kalong ka jingto ya ka shitti baper kum Paulus bakuit ubalato u Jacob bakuit ulato kini kilong ki shitti ba ningkong kibakilato Jacob ulato ningkong kat kum ka jingsnotu kumba saupusan edi terte kumjuro u Paulus bakuit ulas tang banto te kini kilong ki shitti Kenapa? Habaki lek kano ka jaka namarkim wan pai shu shakata ka jaka kila tono yaki shuti ban penkan mau ya kaba kila hikai yaki de na kata ka dau ko himmen ko para kila to yaki shuti yaki jingto shaki balang baper te baro ki jingto kalong katkum ka jingdon kam jong ka jimmane ya utrai te kila to barabor ya ka Bible baro kawai ya ka jutang batemai kalong nagabenda ban yarap ikibrio ban mane ya utrai kindran mane ya JISU ban yamat ya JISU Christ but nadu ka por Jacob bad Paulus bakuit bat kiwai pat ki apostol kila stang banto kumba shispas nem kila pelut lese ya ki por banto ya ki jingyamat jongki तो ओमडे कि don't born दिल्ली की कॉट don't born दिल्ली की जिंगतो कबा की लतो हाकिने की शिस्पा स्नेम ते नीला बन योई don't born की जिंगतो born की कॉट की लतो ओमडे शुतांग आरपो हिन्यो दिल्ली की कॉट हा का जुतांग बतिमा don't पालट या कने केंद्रेंगे ते kila jid na padeng chongki ki balong ki bala persad mensiam bat kila kendai ya kiba kisngo bam don ka jim persad mensiam te ha kene ka dur suki pasuki kala wan dur ya ka Bible ha ka Bible kala yo dur ka dar ha ka balang omde ya ka balang ha ka Bible te ka balang Kane kala to ya ka Bible kade ka balang Kane kala pediang ya ka Bible kade ka balang Kane kabala pinskem ya ka Bible tinaka taka daw ko himmen ko para kalong ka ba kongsan bansngap ya ka balang kae ka balang ka hikaye kalong ka ba kongsan to nganong krenshu palan ya kane ngan senang yai bateng ya kane ka JINGHIKAI happy Let's say aga section ban sawan ngan sa Kaei shushu Shaphang ka pang ka bangadang stang ban kata kenapa pinduk nang shai shushu ya ka ne ka JINGHIKAI ha ka jingim ka jampi nang puson ru ha ka ju ka por ya ka ne ka benda chong ka Bible bad ka balang ya ka tino balai nanda sanang pule shushu ya ka Bible kenapa ka jim persad ka jongo balai kan sanang wan hiya halo jampi ibai Kotrai JISU ngis ngongo yame nagabenda kane ka JINGHIKAI ka jame nagabenda kane ka jimpen shai ka jame karku kardo yangi bangindup kam id ya ka balang bangindup im shirhem ha ka balang bangindup long ki batrai shirhem ben pendriang ya ka kupor babha jame ya ka JINGHIKAI ka bangila yopidia lemba ki jingyala jongi apostol ublei baton bor baran karku yape uppa badukhon bado men siyam bakuit amen